Kami gede ke All India Radio Shillong ke khubor dan pulih phi de meri nung kanti wa alang. Kimat ki bakong sanjong ke khubor minta ke step. Kajian election ha Meghalaya ha kabedi wa kajinjil nung nikmat thamai sha kayeng darbar thawan Lok Sabha kan kut minta ke sni ha kapor sau baji janmin. Hanin ke sni ke BJP kala palat patbai ki matrekam jongkana ke minta ke election Lok Sabha bar kala kularru ban ra abiang ya ka citizenship amendment bill. Ringkat baka partai baru kawai larakhe ke World Health Day hinin ke si Shillong. Ki khubor ki babania. Ha Meghalaya ka jilap election banjit ikinong ikmat thamai sha ka yeng darbar thawan Lok Sabha bat ke election sitting samwai na silsila constituency kan kut minta ka si ha kapor sau baji janmin. Kajin tha vote kan nong ha ka khat uitrik jayong ba kajin nyoi ki vote kan nong ha ka arpulai trik ujamang hadin la pendep e kajin tha vote ha barok ka wai geri kinong ya aireng na Shillong parliamentary constituency kilong uba Vincent H Pala na kaseng Congress uba Jenlo Maltho na kaseng UDP uba Sanbor Shulai na ka BJP bat salaimot ki wei pat ki ketong shmet ki bakan thop uba THS Boni uba Phira Rani bat uba Samuel Hasha Kiketong kibia Konatura parliamentary seat kilong Menteri Rang Babarim ka Meghalaya Dr. Mukul Sangma na kaseng Congress ka Agatha K. Sangma na kaseng NPP bat Riknan G. Momin na kaseng BJP. Min kasi kaseng BJP kala palat ya ka matrekam jongka na kabanta ki election Lok Sabha ya ka bala tip kum ka sankalp patra bala palat pat ba ya ka ha ka headquarter jongka BJP hani Delhi. Ka BJP kala penek jingwat dan penklanyi hikam kibede baka jingida kerpang na kabenta keri bakan long kabasingan ban kentiu arsha eke yok kakot na kabenta ki nongrep bat kabha kamiat na kabenta ki kintai. Ka BJP kala yai ban biang sesisin bakan amle jam ki bakun ki nuki kam pentrim bat bakan shimi kita trikam ki bajanai banyada na kajingan tu ki minderi hakat han chete lam ini. Habaklan Risha Hilor kimat rekam jangka sing BJP Menteri Rajnath Singh loong balada ka BJP kawan biang ha ka bor sinjar kan sapni ya ka jing airam bathamai na ka minta kinong rep hadu silak tingka ya ka ba an kensut hadu sansnem halor ka kendon baki nong shimram kidiban silti kina ya ka baitrai ka BJP kala kularru bakan ra biang ya ka citizenship amendment bill CAB badan yo ya ka jing menjur na baro artli ki yeng darbar thawan ka Lok Sabha bat Rajya Sabha ka India kala kentaj ya ka jing ong jung menteri ki kam bari ka Pakistan bala ong ba ka India kan satombor biang ya ka Pakistan haka kerwo bala penmi dekat tenat ki kambari ke India la pensngai ba ki jingkran ki bami na kari Pakistan ki dei halor kanungrem bam dan jingkit ki AA ba ki long kumbakan shat ban penki thama haka than ka India ka kano bagi te ki kintien mala klepa ba ki long kumba ai men sim ban ki le no ki belong try na Pakistan ban le e ki kam pentrim ha India Katanak ki kambari ki India ka ong bakla da pensyaya ka Pakistan bakam de ban le bangsuk nyo hindai ka de ban shimya ka jing bakli ya ka jing kampot jong ki le no ban thambor ha India la rakhi ka World Health Day nin ka sni ha Shillong ringkat bak partai baro kawai haka bai dei bak te ka sni kat mau kerpang ya ka jing ko jing khia haka partai baro kawai ko kam jong district medical but health officer kala penong ya ka jinyai rally ha Shillong ban pen priang jing tip jing sungthu shapang ka health but measles vaccination campaign la ne ka jingan kam ban ai ki dawai ya da jingpang 9% but jing tip ki bai dei ba ka ko ka khia las dangi ka jinyai rally na dinam hall jayao ha ka por khat we bejing stem bala pen kut eka ha utilot sing indoor stadium Habakran harga program Dr. MR Basayomat District Health Medical Officer ilaong baka jingpang yang persen kadai ka jingpang ka bakta bahaya ka jingin jongki kilum kana kiba hapo san sinem kerta namar kata kalong ka badan kam shibun ban ai ki jingi kay banya kanang manyada ya ka jingim jong shibun mut ki kilum kana kadai ka kubor kawan Shafina ka All India Radio Shillong
अरे क्या हुआ अनारकली, तुम रो क्यों रही हो? क्या बताओ जहाँपना, सलीम को पुलिस पकड़ कर ले गई। पुलिस? आखिर क्यों? जहाँपना, सलीम ने उपभोक्ता अदालत के फैसलों को नहीं माना। नहीं माना तो उसकी सजा मिलेगी, जरूर मिलेगी। हमारे राज्य में उपभोक्ता अदालत के फैसले को न मानने वाले को सजा जरूर मिलती है। अगर नहीं माना उपभोक्ता अदालत का फैसला तो जाना पड़ेगा जेल और भरना पड़ेगा जुर्माना। जागो ग्राहक, जागो। Kani-kani ka All India Radio Shillong ka bawan lam sipiye ka kubor. Min kasni kani ka tarik ka bakado bala bu na ka banta ki kirtong ki bakwa ban weng kirteng no ya labi na ka jingi khun ha ka thop ka balai jong ka jingjit nong mikmat thamai sha ka yin darbar thaw an Lok Sabha. Shispa Khasantli ki constituency ki badan ha ki Khatsawtli ki jilla but union territories kin salit ban thep vote ha ka arphulai tri uyayong ha ka thop ka balai. Ki constituency ki ban thep vote ha ka tigasni ki dei ki badan ha Gujarat, Goa, Kerala, Dadra but Nagar Haveli but ha Daman and Diu, mar Khatsawtli ki constituency ha Maharashtra but Karnataka, Shipotli ha ka jilla Uttar Pradesh, Hinyotli ha Chhattisgarh, Nriutli ha Odisha, mar Southli ha Bihar but West Bengal, Southli ha Assam but Kawai ha Jammu but Kashmir. Chief Electoral Officer jongka Arunachal Pradesh ula Panjing Panchai na Secretary General jongka Arunachal Pradesh Catholic Association APCA Itanagar namar bola pha ya ka jingkerpat link ba social media shiki parabangen ban krishan ya uwe ukertong. U Secretary General jongka APCA ru ula ay ka jing Panchai jong u da ka papanma bat ula ong baga jingku kerpat iki jingdwai kamdei ban kro vote ni yalap election na ka banta unu kertong henre bandwai na ka banta ka jingat bet bat jingsup ka jingat kon election. Laban penkenal biang hangi ba kham hashwa la lap ya ka jingpun priang ya ka bakum ka tei ka jo hi ka jingkerpat ling ba ka social media da ka Arunachal Pradesh Christian Revival Church Council ka bala where la ki jong ki parabangen ban krishan ya uwe ukurtong ba yakon election. Satang laisni ban poi ka singthap vote Lok Sabha ka jinglap election hakaleng ka than chatay lam mingi ka la shomshit bha. Wada preng ka jing penthut jong ka sun beneng ha kini ki kindiat sngi bladam ki nangalam jing ki sang pertai ba pher ki mishim la shong thait ban pensat ay la ka por elap election. Laban penkengau biang hangi ba ki ba bon na ki constituency ha ka than chatay lam mingi kin thap vote ha ka khatwai tarik uyayong. Ha ka bide bat ka Meghalaya ka jinglap election kala ishong shit bha ha ka leng ka jilla ban penksan ye ki kirtong ki banyakni ye ki artli ki shuki na Shillong bat Tura. Baro ki sing sang perthai ki penthop ya ka sing Congress ka BJP bat ka NPP kila sailut la kabut ka bor ban krim ya ki nang thap vote. Umang yalam bala khamrang ba ha ka sang perthai na Meghalaya uba didi dapang ubala shimti kamanta kum u Vice President jong ka National People's Party NPP ulo ong ba ka wairi ki daw ba kongsan ka bala penong ya ki sing rolom ka Meghalaya ban jet tang ya uwei unong ya khun bala ya mon lang ka de ka jing persang jong ka sarkar India ban penong an ya ka Citizenship Amendment Bill. Habay kilang biginong patay kubor ha Shillong hinang gasni uba alapang ulapan pao ka jing snowscam ba uba Gemino Mauto uba de ukurtong balaya hunlang da baro kising rolon unjob ha ka ni kakanti na Shillong Parliamentary Constituency. Ula kantat ya ka jing ong bakan nong ba ya ka NPP ban penlian ya ka Congress ha Shillong namar ba ka de ka shuki bala penskam ha triang da ka sing Congress. Kamar shwa uba lapang loong bakan andan jingpher AA kala air election lada ka BJP kaya khun na Shillong ni Natura. Uway ni kinangilang rang ba ka sing Congress uba John F. Khasi ubala no ila ka sing dangshan ula shimi ka rai ban ay ka jingkershan jung uya uba Gemino Mauto uba de ukurtong yaman lang ka MDA. Habay klan mikinang patay kubor ha Shillong uba Khasi loong uba Gemino Mauto ude ukurtong batubit tam na Shillong parliamentary seat.
Kaptu gani ka khubor kala kut bakla wan shipina ka All India Radio Shillong. Sa shipor ka taha ka por phrabaji nginyan so baka Delhi station na ka mata ka khubor ka tim Hindi man penbud ka khubor phareng ka por phra ka sanminin. Kani gade ka All India Radio Shillong so bhaba na mantai ki khubor na Delhi.